Uwei u Pulit ula Shah suspend na nakakam gajong u hadin ba ula Phah Khemat hakawei ka Longkmie hapo ka police outpost Hasaharsa district katkum kajing ya tho kilat pathai khubor kani ka Longkmie kala Shah penbor ban Khemat ya u khnang bakin Pyllait no ya u Khun chongka na po Patok ka video jo kani ka jingja kala sapriang stat but u superintendent of police ka Saharsa Ulipi Singh ula pet benya halor kani but ula pensangya trekam shipor ya uni usap inspector Ushashi Bhushan Sinha ha ka video lai I ba uni upulit ushupin dekat tawal nasingka jong u but kani ka Longkmie pat kadang Khem ya ka terpeng jong u ha kani ka video layak snguru ba uni upulit ule kren but ulaya ha ka phone but ya thuru ba kani ka breu ka dek baduk bat ulaya penbet ban siu 10,000 na ka benta ka bai jamin hadin bangilayo I kani ka video ngilaya penlong ka jingyalang kabalalam khmat da ka Khun ki he Pulit SDPO hadin ka jingpet benya ya ka jingle jong u ngila syem ya karai ban suspend mardor na ka kam jong u laong Ulipi Singh da ka batho ha ka www.news18.com ya kani ka video langet balaring bat Pyllait da uwei upulit ubadan ha kani ka outpost